Ka sorkar Meghalaya ka dei ban kren noh wut wut naduh mynta ka sngi ïa ka sorkar Assam ba kim dei shuh ban leh beiñ ïa ki Khasi Pnar ha Cachar Hills bad ha kiwei ki jaka. Lym kumta ngin sdang biang ban leh da ki kam pyrshah ïa ka Assam, ong u President ka HANM, u Bah Lamphrang Kharbani ha ka jingïalang pynskhem nongkitkam ka HANM Pdengskap Unit hynnin ka sngi ka 2 tarik u Nailur 2023. U Bah Lamphrang Kharbani u la pynpaw shuh shuh ba ka mynsiem jong ngi kum ki dkhot ka seng ka tyrha haba ngi ïohi ba ki Khasi Pnar ki shah leh beiñ leh dusmon ha ka Assam, kumba la jia ha Cachar Hills, ha Langap Block 1, Block 2. Kumta ka seng ka maham tyngeh ba ka sorkar MDA 2 ka dei ban ïakren noh mardor naduh mynta ba ki Assam kim dei shuh ban pom ïa ki dieng kwai ki tympew jong ki para doh para snam lada dei hangno hangno ruh. Lada ki nong Assam ki dang ïai bteng ïa kine ki kam be-aiñ, ngi ruh ngin sdang noh ban pynthut ïa ki Assam kiba sah ha Meghalaya. Ngim tip phi trei kam sorkar ne phi trei kontrak ne phi pule ne khaïi ruh. Namar lada ngim lah shah shuh ngim tip kaei kaban jia. Te kumta ka Assam ka dei ban bthah ïa ki briew lajong ba kin sangeh noh khnang ban wanrah ïa ka shongsuk shongsaiñ kum baroh shi katta bad kum ki jylla ba marjan ha ka thaiñ shatei lam mihngi. Pynpaw shuh shuh une u nongïalam ba rangbah ka HANM. Ka mut ka khyndew ka shyiap, ïa u khum sap ïa u khyndew. Kat shaba phai ka khubor. Te lyngba jong kane ka khubor mynta ka sngi, na ka liang jong ka HANM, ka kren da ba shai sha ka sorkar Meghalaya ba ki dei ban kren wut wut sha ka sorkar Assam. Ki dei ban kren wut wut sha ki BSF, DIG, DG, Inspector. Ba naduh nangne mynta ka sngi ruh nangne shakhmat kim dei shuh ban pynthut ïa ki paidbah jong ngi ha dei ha Liwa, la dei ha Khanduli, la dei ha Cachar, la dei ha Sangping. Lym kumta ka HANM kam banse ban hap ban pyni biang ïa ki kam kumba ngi la pyni mynjur. Ka jingmih jong ka HANM hangne ha Meghalaya jong ngi ka long namar ba kumba ong mynne ba ka jylla Meghalaya ka la ïoh la jong ka jylla ha u 1972. Hynrei ki jingeh dang wanrah. Kat shaba phai ki jingeh ki don. Dang ha kine ki bnai ba shu dep, ki BSF ki la leh kulmar, ki la pynthut ïa ka ïaid ka ïeng jong ki paralok parsnam jong ngi hangne ha border Bakla. Dang mynshem bnai ki Khar Karbi hapoh Khanduli ki la wan ban phut ban pyntit ïa ki marep jong paralok parsnam. Dang mynnin ngi dang ïohi hangtei hapoh Cachar Hills District, ki Khasi Pnar jong ngi ki shah thombor, ki dieng kwai, ki marep jong ki Khasi Pnar jong ngi ki la shah pom.